Kajing ay betang kajing siya pentot bat penwet kinongnya kali pick up haki brio ki belakam ya ladi kum ki brio jong ki he ki han ki badan hakabor ni ki high level. Kalau bo jing shikat day ya ki nongnya bat ki try kali pick up ki baju kamai da ka baket ya ki mar ki mata kamtam ki baket masih syodo ban shalan hakani ka jella. Na kajing kia halor kani na kalyang kinoy lam ka kunhun Ribhoy Commercial Pickup Owners and Drivers Association RCPODA hak arpau tarigunay lur araja arpusan kilami syakmat ban penpau ya kajing persya jur halor kani kamat. Habakran sikilat pathai khubor na kalyang upa Stanwell Money President ulaong badang hakine ki khendiat sngi kinongnya kali pick up kila sya pentot haki brio ki belakam ya ladi bagi day ki brio bahas senda jang menteri bethamai ubadai khmi ya ketenat Animal Husbandry and Veterinary upa Sanbor Sulai kabakila kam banang ne syakmat kakam khayi kan ya lingba jongki hadin bangila penmi ya katu ka statement na kalyang jongi ka action ngidang mut ka karkom kit karkomba ya kit kini kimar na kiyo gihat ni dangmut ba kalalong ka babej hendrai hadu menta isem ban ba kadang long hikum ju bat ngi I ba kadang kham palat susu kata kajing ni kendu jungi ya kijing hal ti sikin deke ka bangi ngi wan biang hang ne lemba jong pi ki press ki media kalong ba halor kini ki benta ki bangi ju kendu ha bangi kit ni ba ya ki marba mardi khamtam ha ka bede bat kani ka do kum kamasi ki siar ki sniang ki blang ki moj kum ta ter kai ke bangi kendu kalong ba kajumi be kita ka kentin ka boong ba kidei ki mar illegal tekani kajing ong mar illegal nakalyang jongi ki try kali bat kinongnya kali ngimla bat sungthu kumno bali ba sakhen illegal kini ki mar te mano ba penlong illegal ro ya kini ki mar pade hi kami kajing kali ngi ki bakit ngimsu ngimtip ba kato kini kimar kini illegal se ngi ki bakit ngi kit ba kini kimar tika ba snolongo menta kalong ba haba ka ngi kit ya kini kimar ngi kit na po yo na po hat nang thi na po borni hat kidon ka yo hang te hang thi ngi kit ndan ba khen illegal gitu kimar kumbangi la pen pau ha kato statement ka benengkong onda la poi hapo ki kali ki jongi pade ka jumi be kata ka ong ka boong ba kimar illegal bombyang kot bombyang sela bi dengan ni kajing bombyang kot bombyang sela hato mangi kitrai kali na ingin yo kot yo sela hato mangi ngila sa bansna kot bansna sela kata ko kajing kali na kaliang jongi te mano badi ban pembyang kot pembyang sela kadai ka sorkar kala da ka sorkar kamla ban pembyang ikot kisla na ingin yo kot yo sela bi kata kadi kajing kani kamar ka bangikit mangi kamdei kamar ka bangi wanra nang the na po Kolkata na Bihar ne na Assam nikit ya kene kamar nang ki na bornihat kawajaka kabadon kiyo ki hat ro kimdeir ki badan sya ki kendong kan srat kide kido kiyo hi ki badan behang tu po yo borni hi tenang tei pade kumbalong menta hato ya to kayo ro lakhen illegal ne kumno ne ya kata ka woi ka ba penlengo yang hi namar balai ka jumi be kene kajing ong ba kimar onda kila poi ha po ki kali ki jongi kila long kimar illegal kata kali ka poin ka benengkong ka ba penlengo bahayangi te ka ba ar pat mano ba pelong illegal pat ya kini kimar ken hato kamdai se ka sorkar hato mangingila se ban pelong illegal ya kini kimar hi kani kari jingkeli ke ba mi na kaliang jongi ka association ba lada kalau hata kadur ba kini kimar kilong illegal tengi kwa kanya ka sorkar bahkan nom pelong illegal su ya kini kimar namar balai balada ka sorkar hi ki pendit pendiang ya ki jingdon kam pat de haga bede bat ki kot kisla ki check gate bat kiwi jinon kam kamut ba ngiru ila asuk susu namar ba ngila kit ita kimar ki balalong legal te kumbalong menta haba ka sorkar hi kam patla ban pendit pendiang ya kita ki jingdon kam baro te ngina pat ngila ban pelong legal ya kini kimar bi te hendrai ladangin sangi no ya kamai kaji jongiru kanero kam ya hapi namar kaksta ya ka yo ka kot ka jongi kam bha hiru bat namar ba kiram kisha kijingdon kam jongi ki baman kasi ki bangi dok ngihap ban siu ban yo ngidon kam tina kata kadau ke ni kerpat jur ya ka sorkar bat ya menteri badai pek ya kane ka benta ba unsim khiano mardor ya kane ka kam ban pendit penbiang no ya kini kijingdon kam kenang ba mangi kinong kit nong ba ya kini kimar nayo nahat insuk kayat kayeng halenti bat kanom dan syu kata kajing entry ngalengo bahadu menta kani kajing entry kadang don entry
kabede hagi haman ki jaka hagi police station lane hagi in charge ka judan kata ke entry balai bahap don kata ke entry ladang imla ban entry ki kali jongi kala long illegal bal ladang ila entry kamlong illegal syu pi kani ka wei ka ba pelengok ba yangi te kani ki ngikwa ken ba kinong bat anru kin sungthu ba bat kita ki basim kaburu kide ban sungthu ba baya kani ka kam hadu mentahi impala ban ken legal na illegal le kani kamar namar balai namar baka sarkar hi kam palla ban pendit pendiang ya ki jing don kam te nakliang jongi ni te ni nom sange lada ka sarkar ka la ne kam la ban pendiang ru namar ba ni don kam ban kamai kaji ban yang hala ki jongi kijat nang bangin lai nagi kam sniu ha ka bakta ya ka imlang ka salang ka bangi ju kendu na kapor sakapor hapo ka jela ka jongi ngiyo ya u minister ba elhek no tementa pat lawan da wei pat u minister u basimti kani ka kam bape ya kani ka animal husbandry te mo hajing wan jong iba sanbar sulai ni dang kemi lenti baka kam kan long ka ba ya bet ya renti lane kan sok kan yangi bangin kit ngin ba dan rengi syam ban ba hadin bangi la yo ya u minister bat mai ro Schwab minister batmai unsinti ka kam la don ki briu ki bawan kam ba ki dei ki briu jong u minister ki baong ba udei UPA jong minister ban batbor lane ban le don bor ya kani ka kam ba dei maki ki ban peniat lut nadong sadong pi te lada maki ki bakam ha karteng jong kita ki briu jong ki minister ki baong bakin bat lut maki ki kam nadong sadong tengi ki kun samla jong ka them riboy bat jong kari kasi cancai bro ko ngin yele ayu lada ubriu simet un susim ka bo kerteng jong uta u minister pi te ngimla bantip ba uni ubriu uba kerteng uta u mait uba ong ba udei ubriu jong ki minister jong uba sanbar sulai uba kam yele de ba mauun peniat lut nadong sadong kita ki mar ki mata ki jingkit jingba jong ki kali te mangi pat ayu ngin le pi kani ka jingkam jong kini ki breu Maria Bujli ya kani ka suki minister kilas dang ban wan kam no ila de baki de ki breu jong kita ki wan lengba ki wan sakiyo ni berbarang sakiyo kajing kwa jo kite ngi tharai le se ki kwa ba kandon ka kajing entry haki lane kajing penrung kerteng haki yaki nomor kali lene ki chukwa bala lagi ladam penrung nomor ladam penrung yaki kali jongi haga kerteng jongki le se ki pendik lane kin batbor kin berngem bersit nomor ki te ki kam haga kerteng jongki minister tapi ni pat kirit kiria tegin le kumno kan te ka shwa bakan ja kam kane kan nakliang jongi te lada dei bangin yami hamadan ro ngi haban yami ngihap ban ya nama ka hok jongi te mo ka kamai kaji jongi ngin menser ban yami hamadan ladang ini tengku ro angin ya tengku para mangi tang baban syuyon para khasi kami hap rafi ka kani ban syusim kabu no tang baki de kita ki breu jongi minister te kamla ban long kamne namar ngiro utang minister de jongi te jongi paida te mde jong utang jong wei bi Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya